Kumbasis pa prap nyongut kinong hikai lower primary ki blasha wengkam house na beladen menta kinyo kambyang hakaba ka sarkar kan hap thungbyang ya kikam hikai kani kalong hadien ba ko all primary school teachers association ringkat ka jingetai lang bat kinong hikai kila job ya kamukot duma haka high court of Meghalaya nagaliang kari kasu channel kalayo yakran bat uba FC Sulai general secretary ka apsta ban songthu khamba halor kani hi ka jing sisya kani ka kies ka dei ka ba ki yangat ki ale hi pranong hikai namara ka to ka por ka ba kidang yo kam gini ginong ikai ki bala advertise sa arhajar riu au arhajar pra de gini ginong ikai ki ba khot application ka sarkar ya gini ginong ikai bala ki bakan si post de ki pelong to ka interview de ha gini interview ka ba ki la long au arhajar pra kidon ka rukom prosedur ka ba ka ai ka sarkar ka ba kitu ginong ikai ki papas si ka set ho 2006 kimdan kamsu ban ayu ban apply rekin should have been namar ba katu ka validity jong katu ka set kalong for 2 years te kambot ki count ni ki in of 2006 but ki tap ingini ka kam ho 2008 ndakila tap ingini ka kam 2008 ki yo ai interview ki yo ai but ki ba apply ngani ka kam baro khoi ki dan kumbalai hajar praspatam habaro khoi ki ni ki hatu ka por ki ki DI of school den dah bagila dep tu ki ab hau arhajar pra ki pala bantung bat ki thung ki hau arhajar sipo ka baki ong hita ki batch 2010 2011 namar 2010 ki thung ki hau January hadien bagila thung ki January ki pha ki tu ki in service training for 1 month bakin long qualify ban teachers ki yo but kini ginong ikai ki bathung ki don bok ken kini ki bathung hau arhajar sipo hadu March 31st 2010 kini ginong ikai ki don bok wa namar kini yo ki facilities baro khoj ki balong kum ka pension extra den re ki don bat ginong ikai ki ba hadin kum to ki lanang kham tung kham slem no kini ginong ikai ki be yo ya ka appointment jong ki hadien jong ka strict jong ubna wasaw arhajar sipo kini ginong ikai ti kim yo shu to pension ki jong ki ni yo to ka EPF te kin dan pat kat tu kat ni ginong ikai ki ba empat yo ai gini ka post ki jong ki tu kilong kum kenja waiting list but gini ginong ikai balong kum kenja waiting list ki yo ai ka appointment jong ki 2011 te hadien bala thung ni gani ka kam bat ki bala yo ai gani ka kam kilong total baro khoi kilong 6000 sispan ripulai ngot nda bagila yo am tu kitu ki bam yo pan kadan ga jing sngo ki bakadan kata ka jingle siliang kani katai ki apan RTI ha ka perthai RTI menta bat kidan ka hok hiru haba kidai hok ban yo andre haba kim yo they have the right to fight, they have the right to demand but nda din kan tu kila mi sibon ki kan hon hang tu bat kila yai dawa te ko to por mangi kum ka seng apsta amsta he ngim pat itu hi ki bat ngim tip hi namar nda bangi aware ki kum to ban ya rung khat bat ngi ru ki ong bet ba mangi ki de government teachers ngim tre ban ya sno bat phi ki non government ten re ngi ekal ti ya ke jong ki bat nda hang tu ka dan ga jing khi jong kini ki san sentar suwa san sentar ka bomot ka Shillong ka Juwai Amlarem Dadeng bat Tura bat ni ki san sentar kidan kombalai spa khatnyo ki be yo ai ka appointment bat hadin ang tu nda balai le ai ni ka kies kawan no ka rai jong ka high court ka artrik jong panai November jong ka snem 2017 ka boong ba kan haban thungi kata ko committee bat kani ko committee ko bala thung nda ba kala thung ki dan laispa nyo bat nakini ki laispa nyo hadien ba kala study gini ki case ki jong ki siam ba aspa sapun reo ki terminate no ki bat sispa iwei pan ki penne ki te la fikhen to ko long laispa san punyo tikini ki aspa sapun reupat namar bala terminate ki kim hun ki kwa bagini ki sispa iwe jong ki san sentaru dei ban yangat lang ten re ki lan bat kini ki sispa iwe ha ka bukum kata ka por pat ki lewat jingirap kanya kata ka government association ka jong ki
Nakila lewat kita ke government decision ru ko poi hi kum ko tu ke jingkeli ke fi ong mentan pendam siali. Tiki ong ni pendam siali, tiki ni ru ki ong ngingim la le ye fi namar fi kita ki pendam siali. Dan habakim dan tisu kimbansi ki wan ye kendu yang aku mu general secretary ke kerteng jong ka absta tengaru ban simi kani ka kam namar gadei ka state level ngahap ban ya pan jingbut na ka jantia bat na ka Garu Hills badak ba khaddu ki mir jingbut lang baki ong ladalong ka bala ngin yele bat ngila simi kani ka kies jong ki shispa highway bat ko basutanat kalong ba hadin ha ka rai jong ka high court kalong ba ngila job san phongut la yo ban steve yang but sop kun dai ngut menta kisa hang te hapo Supreme Court te dang menin ngidang yo ki hearing ki ni ban rei na kaliang jong katuk ani ki balong persya yang ipat ki dang panpor but la bu ya ka next hearing kan long ka arpu pratrik jong April jong mentau snap te ka ji ka de ki jingi de bat kini ki san sentar but ha ka ju ka por pat kim hun pi kini ki bas ngat ki kan ra yang bat kami saka jinglet jong ka CBI pat Shaki Prasentar. Kabamut Shaki Prasentar gen namar gidan khatsan. Te khatsan te san kita gila dep. Gila kut. Da gila kut but kimi sekani pat ban kanra segi Prasentar ba ka CBI ga deban lech. Bat ka CBI ga la lech kini da ba ka la lech kini gi Prasentar kata kamut sa lech Garu kamut sa South Sentar ka Bakmara, ka Ampati, William Nagar, bat ka Risu. Renda ba kalek ka CBI, syakini gisentar pat, ni siyam ba artli gisentar, kata ka William Nagar, bat ka Ampati, habaw CBI ulek ki ongim dan kap dan selasyu la destroy ki. La destroy ki, mulu ba destroy, penduk, mod imat ka tau ka buk joki bikin lain. Bat kani ka CBI ka ai report siya ka government, siya ka court ba, nyimla ban inquiry gini man no paper. Tenda bala ayah gini siya ka sarkar pat ka sarkar ru kamla ban be gini kan biasa no. Kan bias baki tingtet ni kan bias on tingtet kamla tika sus ngap jar bat. Bat kala don ka jingi kiru na gini ki artli pat ki sentar ka Risu bat ka William Nagar ka Risu bat ka Bakmara balai bakini kin laj kide ban ingat lang dre ngayat bat ngap sutu iking ong ki balaj ai kin laj ni ki bangat in nang yele bat ngi yele na kabenta kini ki prasentar ka bomut na Garu artli sentar nang ta na nongsteng nang ta na mairang na maukerwan nang ta na kliriat bat na sora bat na nongpo tinda mangile yele ai gani kapoi no syakakut poi syakakut kat kum ka jingi i jong kiwe ki ong ba kini nong kai pendam siali ti kila lek bet kim shan su tengah ngongin ya peking menu pendam siali pendam kandidat ni ai pisau kandidat mat pak pendam te sei kenya kita pensisiai kata ban su ong nong ikai siali tengah try ka mong pi ban nganget hiru ba kan ngat be hiru ba kadang gajing kita piti bi nong ikai hidup ba tension iki galong ikat ba ikendu su ong teng nong ikai pendam siali tengi man si ban ya fight ya kata ke isu ba menu ba pendam siali tenda pengila sim mengi ka session ngai kita ki bakeno pendam siali bro kha kimnut man mi ban yele persya mat gajing yele apat kalong stang mengi bat ke sarkar kita kinong kan dan chu benut ban yami ban wan ban persya kata te hagini dia singi kalong ka i ga basutenan bahadin ba ngila rai gila be no iginong hikai jong kini ki prasentar pat haka arpo khandai trik jong menai jun jong snam hajar arpo ndaba kila ai sendan the termination order without giving them the chance to seek the opinion of the candidate whom they terminate then dadin untuk ngi challenge apa kuat yang balai we have not been heard kumno fin terminate ini gini kai tika assistant ke le na benta jongki banda mengilayo ya kani ka order pat na kut pat ka ai ka order ba ngi dei ban le represent ban ai ka representation tingila ai kani ka representation ban ngi dan aspan ripungut ka be ka sarkar to ka pon rei ba ngolongo galong ba kayo aspan ripon rei katkum ka jiktip ka jongi galong bay aspa san pusau namar balay sangot kim
tre ki la resign shwa ban wat kim chim jo ni ka kam arngot ki la yap te ki sa aspa san pusau na ka aspa nripo te ngi pat ngi le trish tambe nya ka bangi khot gini gini kai bangi piang ki kot ki sla ban ai ka representation te fi ya kan ni ka representation ka jongi ngi yo ya kan number ka balong aspa san pulai but aspa san pulai but idan iwe pat iba tip aga jing snow briu ko bakum nore iklem lek ban represent ni ka representation jung isha ka three chaka committee ka ban headed da chief secretary in lek pen poi gani ka application jung sport director tingi ngi yang ba yak aspa san pulai tin renda bangila dep ai gani ka representation te kala yaj bat gani ka sarkar bat kala bisyar bahang te ngilap ba nagini gi aspa san pulai ki balaj im kilong shispa prapun riu te gini gi shispa sapun riu kan sa pronounce ka kun ngi dang kmi lente mentaka janmiet latest by the Monday kan pelaj gini gi kerteng jong kini gi shispa sa prapun riu ngot henrei kan sami pan ka ba ong ki laj im shispa prapun yo ka ba mot ite iwe ibayaj laj ru nga na kaliang jonga ko mu general secretary la da ngabu ko objection kamot inum yo ndrei kadan ga jis ngo bri belai ban kata habai bakala balai ai kata representation bali ban a chief secretary ga lek poste te la da ngi wo dong hi to kabot kat kum ka court verdict hi phimla ban handover ya ki representation jong hi laj no na ga ni committee ga bala thung da ka sarkar ten rei ha ka tu ka jing ya kren bat kat tu kan ni pat it khot gi bade ni ki ong you have any objection nga kren be ka basai bahaba ki nong hikai ki ba trei bat ki laj ngim judan kata ga kaput ka ban ong em ba kim ya leng ba jongi i hadien kin sesngut hu hi ini balaj marwe isngut hu hi ilaj agan ko dur bat kum no ilaj te kum ka long menta kalong ka jing pemen bat kini ki ba sa na ke aspa san pu saungot ki la laj chispa fra punyo ki ba sa ki long nri punyo ngalawat jing tip ham but kini kidai most probably kidai ki over age kidon ko masau san ngut tin rei ngai ka assurance gini ginong kai ba ka session jongi kan num song thai ndalami ini kerteng ni haban appeal ban pensisya hakan ko dor ki over age but ngidon ki proof ki babiang ru ban ya challenge gini langi rem hang ni high court la da kam ai pengsan ni high court ka supreme court gadan ni kloy ban lecha du supreme court ru hadu ba indala ong hi ba ro andri punyo bakin laj im te hak jing pet jonga don hi kat to kan ni ki ban ngat ban ong hi 6% te num laj ti ka appeal ka bakhat du ka ni ka por ka long kum ka jaj ban riu ni i bangi ngi le bat kinang ya tur kinang i kentur gini ki masi andre bakhat du uyap uplang ban ngi iru bakani ka kam jong kini ginong hikai ya ke baki lakhot ki bapli ginong hikai siali ki baki klem pendam siali le si gini ki kendiat sngi kin sami sekita ginong hikai pendam siayong ki bangim la ban tip mangini i bale si kala ban mi ti henre ha ka ba dei bat kini ginong hikai nga appeal si ki pat ba nga appeal si tu giseng ba skopa pengkut noi gani ka kam bakan numi su kuno kuno bakini ginong hikai ki balalaj ai kin laj bat kitu ki bangat bangin nang yele ban penyo ya kata ka hok ka choki bat ki bangim la su ngin sepek pan de kanu galenti ka bakini ginong hikai ki bangim la su bakin im namar don hi ki ban num la ban ong hi ban laj baro khoj kata ga dei ka jing pensyai gani bat ngam sung tenat hadu gani ka klit map ban don gani ka kentien ka ban ong ki nong hikai pendam siali kalau ngai gai ka besngupsi ba parado persnam da kilik don gini gini kai ba please ki office bro khoj longkum ka ba don kat tu kan ni ginong tray ki ban ong penban ka jaka bangin ong direct ini nong kai phi ginong kai pendam siali am don shu ong penban ai phi tu ka siali ni ngini pendam ni ka mo de yu te hatu kini ki perkhat mo ka family jongki ka longkum do bala dam dan gini ginong kai ngatrai ka la dam dan ginong kai primary lam don ni ai ginong tray office kindan mo kindan kita nginong tray po office kandan kata ka education baka dan ki education ru badan nong hikai badan kena school tingam tip kita ki bakren ki suthu ne bagi yo tulop bagi tray na ka banta jong ginong hikai tela dam dan nong hikai dan kena school de gini tray ka dam dan tulop su tenga su appeal ya ki baro khoj ki ba yo school ling ba kani media jong phi ban perkhat ba kum ga jaj ban riu ban im ban kiu
bang idai ban ya trailang bat ngidai ban pengkut ngene ki isu bat ngange iru haka amstai kan kut gani ki isu bat kan jaru kata ke pendam siali bat ngin penmi lang da pendam siali siayong kublai